ke jongi ke kanhun ne senrop jong ke HSPDP bak ke UDP ni yen halor ke nongrim ban pen klan ban pen bha ban pen janai ya ka district council ke jongi no boleh ngi sno thu biang kumbla keren DMDC badan buram ke jongpi bak ke jing klan jong ke sik schedule ke mut ke jing klan jong ke district council haba klan ke district council klan ki darbar trairi ke jongi nadu ki hima ki raj ki shnong ki kur klan dorkom bat ya ka khandau ka siap bak ka khlau ka tap ka jongi klan ki dorbar trairi ki jongi klan ki riti ki dustur ki jongi hare ladang hidu no ya ka sik schedule ladang hidu no na diskosil ka jingjot kan lap hagabi bak ka jat dulu jongi ni kwa ban keren da ka basai ni tingin sngau ya hap bak ka jingong ki riu shimet kato ka nengut bak ka jing keren jong kato ka nei teli ki polkal party kantam ke parti ke bathamai ke manong ya bu jelino ya kasik schedule ya wan ra no da kawai ka provision lani ka an thamai banpek yang ni halor ka riti ke dustur ka khendo ka siap ka jongi ni kwa ban keren da ka basai bakum ka kanhun ni kwa ban yoi baki MDC badan buram ki jongi kim yo ya kata ka bor ka itiar ka basti kena banwanra ya kita ki an banwanra ya kita ki lat penroi haki sinong ki thau lingba ka diskoncil kalau dan kumu legal advisor jang ka diskoncil sansnem teng habang isna ya kilo ki an lani ya kilo ki bil sosi banong bagi governor teng chipo khat sansnem ru kim tre watang ban puli ya kan mga badbajam harakat kiwai ka officer jang ka diskoncil ngin ya thu epi bahaji jisa ngilawanra ya ka an jang ka hima mau yang ga jong pi hang ni nila ada draft, nila penting, nila trailang, bab suim jongpi, bab kibasan ki jongpi, nila dan ar lai teli ki meeting, bab ke executive committee jongki ma mau yang ga jongpi, nila penting ya kata kaan, jong ka hima mau yang ga jongpi, kenang bab ki riti ki dustu jongpi kene, kenang bab khandau ka siap kanlong ka babit ka babiang, kenang bagi rukom penyet ya ka hima ka jongpi ka kum ka riti dustur ladu umen barim kene kan sa slosi kalong bakata ka jing trai sitom ka jongi andala po ya po governor hadu mata klepat sebelah benjur ya kan nomor balai ngindon ya kata ka bor thawan ka batikna ya ka bala keren da mo it hoping labun bun senem bensuat ha ka por ba mo it hoping wong baka jingdon jong kata ka paragraf khat ra kalong ka jing ta mak yong ya ka bor jong ka jai benriu kiseng riu thor kir giban ni mo it hoping dikenok kyong bodai maram balik klebik kyong balakran keluar uni urang ba nakitan west kasehil andalawan kajing syak tenju bor jong kajai menriu lengba kata ka forest act andalawan kata kajing tenju bor jong kajai menriu lengba kata ka MMDR act ka jela me khlia ka kendit threat bakong la jindang isngap yang mai hoping kini ki an khlau kini ki an kendo ki bom ya dei dur bak ketum ga jai meru ga jongi kinom jiah ni hari la babi la dirpor ni yeng halor kanong rim parari bai watla ka sembol kabangangan ele kan tu pi da ka basai kan dei ka sembol jo ka bom hari ki nong rim ki mat ki jura ki jongi bun bak ngisip na HSPDP pitsayo i ya kata hak manifesto bat hak appeal ga jongi no boleh habang ni penuandur ya kan kanong rim go jongi ngila sim ya ke bab hatam na baro arteli ki parti na ta kadau parari be kumbang ayo i bangidan bok sisa bangiyo i bangidon yo ni rurang ba wat na ro khat no anre commission go jongi ka jing yakun go jongi bak ka jing pendon burom go jongi yaw ni rurang ba kanong lang ba kikam bak ngide ban penting kena bangide ban yo ya kini ki bor kumbala kedau ide penbek etang khat para khat ara ide penwanra ya kata kabor tawan ke babiang hakil yang barok hagaji ya trai ki jongi bor barit ngilala penwanra ya kata kaan kindo hapo jong ka diskoncil ngile trai milot hapo jong ka jinglong CM ba tito starwell khan ngilawan ra ya kata lanak hapo ka KHDC hadin nyaw pau telitam gisnem ngilala ban penurlong ya ka takum kini ka an ke bathamai pararbik ya ka jinglong trai jongpi halor ka khandau ka siap la itu ya ki dulir ki bapio na ki snong na ki raj na ki kur bat na ki hima la itu da ka an bab so kemen banong menta ka kum kini ka an la da pidon tang ka dulir jong sim mat ka dulir jong ka diskoncil la piang ya pi banbu benda ya ki khandau ki siap ki jongpi ban panram pindon kam so ban penut da ki lak wat ki paulak
Banai register sa DC office. Ka jinglong try ke jong pi halor ka kendo ko siap layada katum gini kaan kita gini kian nyadari kiba nyilawan ra hakabor ka jing telot ke jongi ya pararibe ayang ni kabor kenang bangin lek adali ban penik kena banyak keren ya sorkar yang dia bang ngidon kam ya kasik schedule ke baklan ngidon kam ya ka diskonsil ke baklan kenang baki don par trairi ke jongi kikur ke jongi kariti ke dustur ke jongi kan long ka babit ke babian sakawai pararibe ngakwa ban keren dia pi da ka basai baka RDA kayeng halor kata kanong rim banyak kun persya ya kajing tombor halor ki riti ki dustur ki jongi kiladan ki kenhon kamtam nakta ki parti ritor ki balasna ya kawai na ki an haslem arajar khat kendai ban ong baki kwa ban penkelano ya kasik sidul ban hakan ya kajing terwa ka jongki ban penkelai ya kasik sidul ladan arteli ki benta kibak tak makyong hadu kata-kata yang kami bakajak berujungi kabenta kabanikong kaong ba kikua ban thungno yang kita ki nominated MDC hapo KSADC da ki bomdei na kajak beriu khasi jentia jongi kikua ru ban penduk pendamno yang baro kidar bar senong bak banwan ra bujli da kita ki village council bak kita kawasil wilayah persya yaki bak nilaong lada pi muslia ya kani kanwan kakenrum kenram hakasen syar kada pararibe nilele persya yaki berkasorkar BJP negari India hadu menta kampat semlanut ban menjur ya kata ka amendment bill renyintit hakini kisan senem ki banwan lada jia baki wan hakabor dan lada mangi menta ni penkup bor yaki parti ki baya trelang bak ka BJP kai ka banjia ya kasik schedule ke jong Lembaga National Law Commission kikwa ban tombor ki riti ki dustur ki jongi da kabawan ra no ya kata ka UCC kata ka Uniform Civil Code ka UCC kade kata ka an kabakwa ban bujli no pararibe ya baro ki riti ki dustur ki bang mangingidon haka syong kha syong man haka pelait san sing haka tingkun haka jait ka khong batunjuk ru haka jinghiar pating kumbalang menta mangiyukun kasih benar bagi kikun nyotrep ngidan la kajong gariti dustur haka syong kha syong man ngidan la kajong gariti dustur haka pelait san sing ngidan la kajong gariti dustur haka hiar pateng haka tingkun bat habat haka jat ke khong nisim jat na kakmi bat ngaso sarong bolong ngaru ngasim jat na kakmi no boleh ke gariti ke dustur ki jongi don hoit na pedeng ki khasi ki jongi menta kibala sedang ban pos liu rumah ban simjat no ukpa reniti ngidang yeng halor kata kanong rim kawan kita ka UCC para rebe kiong bomdang kamsyo ya kari India bandang la kajong kiriti dustur omdang kamsyo bu khasi yundan la kajong ugaro la kajong umizo la kajong umar la kajong unaga la kajong kiong baro kawai kari India de bandan no tang kawai kari ti dustur nikwa ban keren na kabasay lada ibit yangi banjit banlong si kum UMP joka selong parliamentary seat ngin yakun non persya ya ka UCC ngin penting na baka UCC kamdei ban yo jaka haka jala mkhliahi para kawai om tang kata kajindon jong kata kaan CA menta kelapan keluar kiseng balang ki jong yimta ki hapa yaki man ga jaka ngaladai wei na kinong yaki persya ya ka CAB nilala ban khanglat ya kani bakan trikam hagi tribal area alame ke schedule area hari kidang don pak sakato kane ki jaka kumbashi persen AA haka benta jong kali khasi jentia ke jongi ki bom semla dei kita ki tribal area ngin yakun ban perlat ya ka pararibe nalor kata lana pipet pi pensiong nong rimba ya ka jinglong ka jingman hakani kari India hi baro kawai hakani ki sipau khat santeli gisnam pinyoi ya kata ka jingsha tombor jong kiniam rit pat habaro kilian kaniam kristan ha Manipur bat hakaleng jong kari India kilasa tombor na kawai ka pos ka kawai ka por isistar hapo Asam lapan hiar jubor na ka bos ka Asam mata kisna ya ta kikendon ba
kinong alam niam kung ki padar ki sister haba ki let ki school ki jong ki hana kim pit show ban riam yak tu kan riam ka ba maki ki shat riam lakhang yak jing money play light load but yak jing kalan niam light load ha keleng jong kari India kum ba khat sau khat san beli ki state kari India kilasna ya kita ki anti conversion law ka BJP kalasna habon deli ki jaka ban khang yak jing money play light load but yak jing kalan niam light load jong ki priu ban khang yak jing jalap light load ya ka gospel haki babun ba ki jaka ka kongres kalasna ha Himachal Pradesh ba haki wei ki jala yang halor ka nongrim banong ba ka hok money play light load ke ka hok long briu man briu jong wei po wei ukun ban riu hakane gari India ukristan udan la jong ka hok money play light load kinyam trairi kidan la jong ki wei Hindu Muslim ki Sikh ban barok ki dei bandan la jong ka jing money play light load yang ngelor ka nongrim baka sorkar lakadai ka sorkar jela ne ka sorkar India kimdai bandam yang kata kapor pan muslia lane pan tuklar yang herkom penyaj balang yang herkom penyaj miam yang ngelor ka nongrim banong bakumba kariti penyaj kam jong kari India lane kata ka concern kari India ka ai yang ni yang kata ka jing money play light load kadi banne halor kata iterwa ramba ya pi para rebi lane bijet yang ni Inlek hakari India hi barakawai ha parliament benyasaj namta ka hok ban mani beli lain du kiladan kiseng rithor ki bawang balada hijit eki kin ai ya kadut ya kangat kajing keli ke bang akwa ban keli pi para pi kelong atau pi hun penyo tang ya kata kadut bat ya kangap hari lada pidu no ya ka hok long briu man briu kum ka hok ban mani beli lain du kum ka hok benyada ya la ka jong kariti ke dustur kum ka hok benyada ya la jong ka khindu ka siam ngating ong batu nyinya perkat bha tong nyinya pusan bha haswa banjin parari be habang ipai syakaroi kapar nyimno na banlen bakadong setni jongkari kasih lane kata ka ul west hasil nyide ki wei nagi jaka ki badang duna karoi kapar omtang bangi lane pinpek ka shillong parliamentary conference ru ki babon ba inang don nya kijing duna dang akini ki kendiat senam POE berkata ka sorkar India kelanang penduna ya kambang tingka ya ki SSA school ki jongi ki babon ki SSA school hadin baki nong hikai ki jongki kila song thaj lani kila yo no da kuwi ki kam la shem jinge la shem jenjar bantung no da ki wei ki nong hikai no beli kata ka sorkar India kalau penduna no ya kambang tingka ka jingkeli kalau ko MP bener buram koma Vincent Pala kila le yu halor kami Lana jia baka sorkar ka penduk no ya kani ka SSA program ka jing jencar kan lap ha ka jam ru go jongi ha ka jalla ka jongi sibun ki school ki haban khang sibun ki nong ikai le se ki haban du no ya ka kam go jongi yang halor ka nong rim para rebi lana pi bit ini message bat ka sorkar India ban pentikna ba ya kani ka program ya kani ka scheme dei ban penne ha ka ri go jongi